Once you try, once you nong xa trong khi mình sim trong pi lệ cả ni cả chính khi bring jai bên re in kulmar ba chính thu ba le no sim per te ki ayeng per sha yutra ya sela lang per sha yu Christian u once you try, once you nong sha da trong khi mình xem trong ya ong tu ngin tha jing kum jong ki ya ngin pret no na ngi ken tui jong ki u ba shong a ket neng hen re ur ki pen ken u tra jing bi jong once you try, once you nong xa ra trong khi mình xin trong pi bát u trai un sa kren ha jing bita un pen ting un pen trim nong shun jong Zion ha ulum kentang jonga once you try, once you nong xa ra trong khi mình xem trong pi ngàn bên bao cả jing rai u ba klita bastang uken raru kren hanga ong utrai me long ukun jonga ngalaka kenya me mentakasi once you try, once you